Parari be namaskar. Hari ni gisni beradab ni ala bersaki ya kebor ba kajingla telakam yang kari. Nengkong nang siap nga ai kublai kerpang ni kita nat sipai ba klain bor yang kari India. Kita nat sentiat jongi ba jadi start sayan jongi. Na kaliang jong wei pa wei nong song sinong ka India. Ki sipai ba sisru jongi kita penpau jing silur ba krau jong ki menyo jing temu jong ka operation sindur. Nga ainam ai burom ya jing silur jong ki semalang ki long kemi jong kane ga ri jongi shaman la ki himmen ki para kan the jong kane ga ri jongi bar shaman la ki khon kan the jongi prok ha ka alp atrik we yong ha pa halkam ke jinglong reu klau ba pen pau da ki le no ka pen khnyu ri ye ka ri bar kum ju ye pa thai barok ga we ki reu pa ba boloi loi ki ba lech kai shuti ka sha kli shipang kan yem jong ki bat hadin ga sha pen yap klem jing isen a hakmat klong yeng long sam jong ki hakamat ki khon ki jong ki kani ka de ka dul khamat ba isir khai jong ki kam le no kadai ka kam ban ben kadai ru ka jing persyang ba i podor ban thot ya ka suk ka san jong ka ri na ka benta jong a simet kani ka jing mong ka long ka ba jeleu hadu kata kata hadin kani ka jing thombo jong ki no ka ri barok ka wei mana wei pa wei nong song snong mana ka jai mreu mana ki san sing sing puthai ka yang tel yilang da wei ka su ban dawa badai ban le da ka batang persya igi kam le no nia a ya ka mon la ilu ya sipai India ban pendu pendam hi thiau ya ki le no bat menta ka sngi man la ki le no ban man la ki seng le no ga su thu shai kdar ka ai ka jing sneng ba kin yo na ka banyat no ya ka sindur na ki silang mat jong ki men ki para kan the jong i ba ki khon kan the jong i prolog ka operation sindur kam dai tang ka keteng kadai ka jing pen pau jing sneu jong ki pau klul ngot ki breu jong kan ka ri ka operation sindur kadai ka jing smai klem kandan den jong ka jing bishar hok hakamet jong ka ndu tarik bat ka step nyo trik ujemang ka perthai barok ka wei ka sakhi ba ka ne ka jing smai ka saiso ki sipai India ka thel nam ding klem jing ba ka yang ki tem no ha Pakistan ha ki jaka aji ka jong ki kile no akim simla mudur ba ka India kala ban sim kat kan ni ka rai ka ba he hanrei haba ka ri ga ya teli lang ka wei wadap bashlei da kamen sem jangan nation fast ane ka ri shua haba ka bha ka met jong ka ri ka don ha clear do la sim ya ki rai ki ba scam triang bat ngiyo ro yo so haba ki namding ka India ga thel ha ki tem na no ka Pakistan haba ka hiatma kiling soin drone ka ri India om tang ba ki yeng ki sem jong ki seng no ga khanyu hanrei kamen sem jong ki ru ka ring swai ka bahal pur bar ka murik di bade tem no kilalong thik kum ki school jong ki kam no jong ka pathai barok ka we ha ka no ka jaka ba don ki kam thombol no ki ba he ha ka ne ka pathai kum ha ka 9/11 ka jing pum thai bom ha London tu lani ka jing thombo ki le no ha India ka ban bud den jing don kitilang jong ki syakani kini ki tem le no kile no ga nyat penban pendam ya ki sindur na ki himmen ki para kan thai jongi dai nang ni ka daw ba ka India ka penjot thiau ya ki tem le no palat chis pa ngut ki no ga sya penyap ha ka dei jing thar kala ka India bun ngut ki no ilam jong ki le no ki ba yo ban yai lai lan ha Pakistan ha ki ni alpo lai post nem bla dep ki baju yasu buj persya ya ka India ka yo ban penyap lut khai ya baro tang si sen kharwit prok lakel kut ka Pakistan da ka jingle ran hisuin na ka daw jong ka jingle ka ri India ka ngi hison ka du jingkermen pad hakani ka jing du jingkermen jong ka le sa ka wei pat ka jing bakla haka jaga bukan kersian ya ka jing ya khon persya ka ri India ya ka mleno ka Pakistan ka stang penban ban hiatma ya ka ri India ka Pakistan ka thel kuli ban namding ya ki school bar ki college jongi ya ki kurut wara jongi ya ki temple jongi bar ki yeng ki sem jong ki rupa ba ka Pakistan ka hiat maru ya ki tem sipa jongi hanrei wat hapreng kini baro ka Pakistan ka sya that madan ka pathai baro ko wei ga yo i kumu giling so drone bar ki namding ka ri Pakistan ki asa preng hamadan kum uplang yap hakmat ka India itia thma ya da soin ka India ki penjot thiau ya ki ha ki soi ka Pakistan ka pen khre ban hiat thma ki jaga khapot hanrei ka India ka dung bai ya
ya ka syadem jong kari Pakistan. Keling soin drone markinam ding ka kharwit klam jing bakla. Kira penjul lagi kat ling soin jong sipai soin ke Pakistan ya ki ba ka Pakistan ka sengi sarong ba. Haki lai sengi banengkong ka India ka penjot aduk kata-kata ya ke Pakistan ya ki bala kamla setiap ban modul. Na kan ka daw hadin ke jing telbom jing tel don bor ka India ka Pakistan ka asdang ban wat ikilat krenti batamai ban laj im. Ka Pakistan ka asdang ban kerpat syakaleng ke petai ban penjem lem ya kijing ya kan at. Hadin bagala syak rem keput ke por siteng mit ka sengi sipau tarik ujemang sipai ke Pakistan ke akren pada DGMO jongi. Hakan ni ke por ni ade penjot tiaw yang jing don jing em yang gila no. Ni arat deng kong ya gila no. Ki tem no ki badan hapdeng kari Pakistan ke syak penjot pat syak penduk pendam hangi. Na kan ka daw haba la penmi kijing kerpat na kari Pakistan habala ong na kaliang ke kari Pakistan pakan om don syu ginu ki kam le no lani kijing le pelat put na kaliang ki sipa jongka kari India ro ka sngap ikan ni. Bat nga ong biang sa sisen nga syupen sangat sipur ikan ni kijing tel kala jongi ya kitem le no bat kitem sipai ke Pakistan. Hake sengi ki bansawan nga sa teu tik patik ya man laki sinjam jongka Pakistan halo ki ni ki benta kumno ki le. Perok kini gilai teli tenat sipai ke India ki sipai sun ki sipai rengkau bag sipai duriau jongi ki sipai ada kaput jongi ki kenhun border security force bat kiwe ki kenhun ya dari kalong ki bayai pengor bha hadin ka jing tel namding jing hertman soin menta ke operation sindo kadega rukam trikam ka India persya ji kam leno ka operation sindo ka bu ya uput batamai ha ka jing yakun persya i kam leno kadai ka rukam trikam ka batamai nengkong lada don ka jing tombol ki kam leno ha India onsa ai kala yang jubab ka babiang ngin sa jubab ha ka rukam jongi katkum ki kendon jongi in sale da ka bateng ya manla ki jaka na ki bambi ki kam leno kebaar ka India kan om aili ya ginu jing penting pensmit da ki bom nuklear ha ka bidai berkitem leno ki bakhe basan hapo ka jing ada ki bom nuklear karin dia kan krawit da kanti ke badai bad da ka jing job kebala ingin ompek ya kesoka bekerja ni kam le no bad ki klik no ilam jong ki le no kum ki ba ya la ka jong kelenti ha ka operation sindur ke petai ka yo i beng ya ka jing sisia ba isat met jong ke ri Pakistan lano ban ai khoblai khandu ya ki le no ba sya pnia ki he spai ke Pakistan ke ya lomlang kini kalong ke sakhi ke bakraw jing kesian ya ki kam le no ban ya dai ka ri India bar kinong song snong na kinu ki jing perngem besit ngin yai beteng ban sim ya karai ke badon kam perong ngila ban ya kun persya ke Pakistan manla ke por ke manan thma bat menta ke operation sindo ka pen i ya ke bo bathma jong ka ri India ngia pen i ru ka jing klanya haki jakari siap bat haki lumba bat rengkat ru ngila pen i ka jong ke bor hakani ka juk ya kun thma ba menta hakani ke jing set lala ru ban pensisia ya ki bor jong ki tia thma ba sinahi hari India mentak petai berok ke wega sakira ke jong khmat ya kom yale thma jong ke spas nem afwe bat layo bat pendon kam ki tia ba sinahi ke India perok ka jing ya teli ban yale persya ibarok ki kam no kandai ke jing klan bakrau tam jongi kapor mata kam dai kapor ban ya thma bat kam dai hiru kapor jong ki kam le no bar ke jing bum mailat ki kam le no kandai ke jing pendikna ya ke petai ke babha perok sipai Pakistan ke soka Pakistan ka rukam aji kersian ki kam le no hakawai ke sengi kan sa penjot hi ya kari Pakistan da ka Pakistan ka kwa ban im kadai ban rat deng kong ya ki kam le no kam don syu da ka wei ke pat kalat se ka jing suk kanong rim nyo ke India kalong ke basyai keda ki kam le no bat ki jing ya kren kimla ban ya yai lengkat ki kam le no ki kam khai pateng kimla ban ya yai lengkat bat ka bat ka snam kimla ban ya tuit lengkat menta ka sengi ka kwa ban ong se barok ko ke protai ki matri kam nyo ki jongi ki dei la da don ki jing ya kren ba ke Pakistan ngin ya kren hal ki kam le no la don ki jing ya kren ba ke Pakistan ngin ya kren hal Kashmir ba sensia Pakistan ko ki pait nong song snong kari menta ka sengi ka dei ka sengi buram Budha Purima ublai Budha wa pen i kan ti jong ka jing suk kan ti ki jong ka jing suk ka yai do dengkat ka jing klan
kalong breu man breu kare ban ya chikmat ka jinglong suk ba ka jing pahu pai manla unong India udah ban im ha ka jing suk udah ban suthu ya ka jing angnot na ka munta ka India ka ba ya chikmat namta kan ni don kam ba ka ri kan long ka ba klan ba lada don kam kalong ka ba kongsan ban don kam ya ka jing klan ha ke sngi ba dep ka India ka ya ni sasisen ai buram ki bosh pai baro na buram me jing shru jong ki bar ka jing yatli jong baro ki nong India khubrai shibun Imslam India Imslam India Imslam India बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय।